ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hadin sisngi bu ba khot kupar lingdo nong ulalai IFIR percaya ke senong riang mang bakal tai senong yu halor ke jingkeno IB nakaliang solda jong ke senong riang mang haka arp nyutrik ulebiar arja apsa ula kentai ke jingkeno bu ba khot kupar baka senong riang mang kala tai senong yu bar ula pensyai baka senong kala bu tangka kendon ba umla banyadan benta hakikam khawai dawai khamtam haka kam shet ya menta sipor kat hadu baka senong kanda penbai dakumbai baja keniru lalia kum ke jingeda yu Shushu ulai tu baka senong ka krem khang yu ba khot kupar ba un beteng bandi do wat ula banyai banyang kumba julong la kalong ha ka bela ka ketnong ne ka trai ka kta usordar ka senong riang mang ulai tu ru baka jingkeno ba khot kupar kumba la kran he klat thai kubor baka senong riang mang ka keno IB bat keno ai ksu yu kalong ka babakla namar ba wat ya ki ba ai dor khas persha yu ru iklem keno bu IB hende ki shupin pa bagi kempang bagi ba mi ka do ba thien ulai thuru bak jingslam banyakran hakador ba yakni ke jingcha ka balajano do ka arpu pratrik urampang arja arpsaw banyakran hak arpu artrik ulbe arja arpsaw kadai nama bagi tagi ba aidor khas yo ba khot kupar kidana pring ke jingpang jingstam bat ki klem yo opor ban phai ka dor khas bat gila ay ka dor khas hagas ni long dor bar usodar kisnong rang mang ulai thuru bo ba khot kupar uladi do labun snam bat hagini kisnam amjudan ki dak snio pershayu Bad ula ang bakasnong kadab ng jings nusi bakimi kum kini kijingja. Bad kum usodar ula kubur. Bakum kani kan jashu hakasnong riang bang nang ni sakmat. Ngadon tang kani ban sai halor katu kakam kaba utu mong sakam. Inhap ong hadu menta udang ding mong sonong jingi. Ngim ong bangila tai laning la weng na kum uduk hot jong snong. Rai udang la ban im ban song ban sa ni. Rai kabang ikwa ban pensah ni kalong bangim sim laong ya ya kaba unum nak su ban ya banjeng ban trei ban kata rai ka nagliang jungi kum kodor bang ikwa ban pensah kalong ba ula ya kabon don kayak kayang trei kata kino kikam kum tu kum ba ujule barbor ha ka bela kesengi ke uru ula ban trei kum tu kum ba julong te retang kawe kaba kumban long ban banyada na kanu ka jing mi hadin habut na kaliang chong dor bar kasbu tanggat ni kalong ba unum na su ya ka banyadon benta haki kam khadai khawai dawai nang ba kanomi su kanu ka jing kentho ya kum ka jing daru tangkata ngadon ka jing sai ndai ban ong kata snong ane ka be snong kam sim ladon kat kum karai chong dor ba halo katuka benta na don kawe ka long yi kabayo iya ka ne ka jingpang kaba lengba ka jing sim ya ka do kaba uni mabu ding nong di do ulale terwai ka do ha ka yim ka tu kata ka ja kunta ba ula plaru ha mat jong ka do bar ba ulale kunta ba nong sa kam ru nong no to ba mi ka do ru wa thu kunta hi bang ba mi to ka do bat ni la yo pang bat kila poi ru hospital ya ka nika banta bat la ong ba hadu ka arpu waitering suaban long bar ka waina penang gitu khot jong ying jang mi hak ta kasngi bat na kaliang jong ki dan pantah re ka ban ong na kaliang jong kata dor khat kam sim ladan kata ban ong ba keno iu ba uding no IB uno aiksu lani umun sono kumba ula mention ha katuka kubor ka ba penmi menen hanrei kalong ba ha ka dor khat hi kalong ba uong ba ki ong baik ba nila yo pang namar ba nila ba mi kado kabla chin ha ka jing sha uni ba dan kanu kedak sniu ha ka imlang salang bat ula lido ula slamba bat ula dei unong trei ya ka kam la kam slamba dei tang wan hang ni pos nang jungi handai nadu kapor ka bau dang don ha ka snong la jong dei unong trei ka kam bat ha ka bau loyo bat koi song khang ni ula trei ka ju kam bat ula judi do ru arsi na kesyo kata kalong ha kasing sajan ba kasngiyo hirang kata ka jing sha re ban ong ba kadon kanu ka dak sniu na kaliang jong ni ngem palal ma ngari ule
ngaju melin ban tidok nang diubah le kam sim ladon kan le kali jarang khat kum ni ting nyemla ban ong ia kan ni le namar ba ka dor khat kalong ba kita ki nong song snong jungi ka wena pedang ki khot jong kalong yin ki ba le ki nong song snong jungi kalong ba ai dor khat u ba tilangat nak ta do ya ka ba bang nadu ketuka for ong no namar ba kadang dai men singi atu terik ke badang ai kan ka dor khat hakmat jong dor ba ti simpal ong ba dido lani le kono dido namar kam simpal dadon kayo ti hanrai ngin akaliang sunong ngin ong ya kata ka bangin khang ubun dido hanrai ka bangi khang kalong tang bun don benta haka kam kawai kam tam haka sek kati nang bai gi yo mi ka jing keno hadin habut kum ka jing pensai kalong ban ki trai ki ba adot khat ngala kali haswab ki nai dot khat ki ong ba namar bangi lai bun kam ha ka ba ki don ki thun ki wei na pedang ki khot jong le yeng ki tia astal namar ka kemi ka dang rit klung kam na ya ka ban le no na klem pa wa sulami ka tengah hostel hadu ka ka singi ki kinan por ya ka ki hadu ka tu mat ni ki kho e ka dot khat direct be sa ka dorba Next ai direct hak mat jong ka dorba be ni kum na klem jong aku saudara na sungsi sibul orang ba kami kum kenika kerum keram po asnong namar ka pensundur ya imlang basalang jong pasnong kata bat nga kubur hang ni ba nang ni sakhamat kam dei ban jasu kum kenika jinja kabon ra ban pensundur ya imlang ka songsuk ka songsanya po pasnong kata bat ka penjaru ka sensar kadar po pasnong kata nakaliang jungi ka sunom ngim simabu kata ka ban ong anu ringin pek ya ka bukom ke jungu lensi hadin habu ada kamja su lani kami su kanu ka penja ong ka report ka ba kajia kumta la kaliang jungu kata kesnong ka sasin ka jungu baik